Haleluya. Sa shisien ki para bad ki bangeit kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Kane ka por nga ai khublei ïeit ïa phi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor jong kane ka por kaba kynta. Ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist. Ai nguh ïa U Blei ngi poi kane ka jaka bad hangne ngi la ïoh ban sam ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ngi ai nguh ïa U Blei ngi i kata ka jingdon ryngkat jong U Trai ha kane ka sngi. Ïa ba U Trai u pynkynduh ïa ki mynsiem kiba kordor ki la phai sha U Trai. Bad ki ïoh pdiang ka jingkyrkhu ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Ngi don kane ka jaka, kane ka jaka bad ka donkam ba ngin sam ïa ka ktien ka jong U Trai. Te ha kane ka por ba mynta nga kyntu bad nga ïawer ïa phi baroh kiba ïeit ki khun kiba siewspah ka jong U Blei. To ngin ïa sngap bad ngin ïa puson ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ka khubor kaba lyngkot ha kane ka por kaba kynta. U Trai u kren ïa ngi ki bangeit. U Trai u kren ïa ngi ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong u. U Trai u kren ïa ngi kita ki nongbud ki jong u. Gospel Lukas 18 lynnong dkhot kaba nyngkong. U Jisu u ong kumne. Te u la kren ka pharshi ha ki shaphang ba ka dei ki ban ïai duwai bad ym man thait shuh ha ka jingduwai. U kren ïa nga, u kren ïa phi kata ka ktien ba mih na u ong ba ïa ngi, ka dei ïa nga bad ka dei ïa phi, ka dei ïa ngi ban ïai duwai. Bad ka jingduwai ha kine ki sngi kiba kynta ka long ha kine ki por kine ki ïa kaba kynta, ym dei ngi ban thait, ba ngim dei ban sngew thait, ba ngim dei ban man thait ha ka jingduwai. Ka jingduwai kaba ngi donkam ban pynkhlaiñ ha kine ki sngi kiba kynta. Ngi donkam ban duwai, ka jingduwai kaba donkam haduh katta katta ïa nga ïa phi. Ka jingduwai ka dei ka jingïakren bad U Blei. Ka jingduwai ka dei ka jingïasyllok bad U Blei. Ka jingduwai ka dei kata ka jingïashem bathiang bad U Blei. Ynda ngi la don ha kata ka jingïakren bad U Blei, ynda ngi la don ha kata ka jingïashem bathiang bad U Trai, ngi don ha kata ka jingduwai jingïarap na U Blei. Phi tip ne em, U Blei u sngewbha ïa ki briew kiba im ha ka jingduwai. U Blei u sngewbha ïa ki briew kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. U Blei u sngewbha ïa ki briew kiba ïakren parabor bad u. Dei te ka daw U Jisu u ïohi ba ngi ki briew, lada ngi tlot ka jingduwai, lada ngi thait ka jingduwai, ki jingpynshoi kiba bun kin wan ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ki khmat, la ha ki khmat, lane ha ka jingim jinglong, ki jingpynshoi kiba bun kin wan kin riam ïa nga. Lada ngim khlaiñ ka jingduwai, lymda ngin ïa pynlut ïa ka por ka jingduwai, ki jingpynshoi kiba bun jait kiba kyrsawdong ïa nga ïa phi. Namar ngi tip ba u Soitan u riam ïa ki bangeit ki jong U Blei, u riam ïa ki khun ki jong U Blei, u riam ïa ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong U Blei. Naba u tip u la don lypa ha kata ka jingkordit, u tip ba u la don lypa ha kata ka jingpynshitom, u la tip ba u la don lypa ha kata ka jingjynjar, ha kata ka jingïap kaba ar. Bad dei te ka daw ka long ïa kine ki khun kiba ïeit ki jong U Blei u ïohi ba ki don ka lad, ki don ka lynti ban lait im, ki don ka kabu ban lait na kata ka jingïap kaba ar, na kata ka jingjynjar, na kata ka jingkordit, na kata ka jingpynshitom beiñ, na ka dujok. Ki don ka lynti, ki don ka lad, ki kabu ïa ki khun ki jong U Blei ban lait na ka dujok. Dei te ka daw u trei shitom ka long ban pynshoi ïa ki, bad ban ïalam, ban pynshoi ïa ki, ban ïalam ïa ki sha kata ka jingim kaba pynsngewsih, ba pynmong, kaba pynsngewsih ïa U Blei, ba pynmong ïa U Blei. Dei te ka daw ka plan jong u Soitan ban pynjot. Lada u ïoh lad u tuh ba dei ka jingim ka jong phi. Lada u ïoh lad u tuh, ym dei tang ban u tuh, u pynjot, ym dei tang u pynjot, u pynïap ruh. Dei te ka daw ki kum ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong U Blei, U Jisu u kren ïa nga, U Jisu u kren ïa phi, ïa ngi ka long ka dei ngi ban ïai duwai bad ym man thait shuh ha ka jingduwai. Kynmaw, U Jisu u ong ïa ka dei ngi ban ïai ban duwai. Bad kam dei ïa nga, kam long ïa phi, kam long ïa ngi ban thait ha ka jingduwai. To ngin khlaiñ ha ka jingduwai. Ki briew kiba ïeit ïa U Blei ki ïeit ïa ka jingduwai. Ki briew kiba ïeit ïa U Blei, haba ki ïoh ka jingduwai, oh, kata ka jingsngewthiang, kata ka jingsngewbang, kata ka, ym lah shuh ban batai, u thylliej briew kata ka jingbang ka jingthiang ha ka jingduwai. Te nga kyntu nga ïawer ïa phi baroh kiba ngi ïeit, ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong U Trai. To ngin ïa sharai bad to ngin ïa duwai ha kine ki sngi, kine ki ïa kaba ngi im. Te kane ka por mynta ka long phi lah ban ïashim bynta lang bad ngi, ngin ïa pyndem ha ka jingïaduwai lang. Haleluya, haleluya. Trai, nga duwai mynta kane ka shnong Nongpoh, nga duwai mynta kane ka ïew Nongpoh. Trai, pynim ïa ki briew kiba shong ba sah ha kane ka jaka. Ïarap lem ïa ki, A Blei, ki nang ki man sheptieng ïa me ko Trai. Ïa kaba ki nang ban ïeit ïa me, A Blei jong nga. Ïa kaba ki nang, A Blei, ki nang ban sheptieng, nang ban ïeit ïa me ko Trai. Ngi nang, A Blei bakordor, ki nang ban leh ïa ka mon ka jong me, ïa kaba kin im ha ka mon ka jong me. Trai, isynei ki, sngewsynei lem ïa ki. Trai, pynim ïa ki, A Blei jong nga. Trai Jisu, ngi aiti kti ba don bor ka jong me, ko Blei. Nga duwai, nga pan ïa kine baroh kyrteng me U Jisu ha la ka rta ruh de. Amen. Amen. U Blei jong nga jingsuk un kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Amen.